Halor ka jingshah thang kawei ka Bolero ha East Jaintia Hills ha ka 25 tarik u Nailar 2026. La ïathuh ba haduh san lane hynriew ngut ki runar kiba la tap ka dur khmat ki la thang ïa kawei ka kali Mahindra Bolero kaba don ïa u registration number ML 11 A 8668. Katkum ka jingïathuh u Superintendent ki pulit ka East Jaintia Hills, u Shailendra Bamania, u la ïathuh ba hapdeng 4 baje bad saw shiteng ïa i janmiet, kane ka kynhun jong kine ki runar ka la kawang petrol bom ïa kane ka kali Mahindra Bolero pickup hajan ka lad Jarain ha Sutnga Elaka. Kane ka pickup kaba dei jong uwei u briew na ka thaiñ ba la shim wai da ka Shree Cement Limited ka dang kit ïa ki lai ngut ki nongtrei ban leit phai sha Khliehriat na ka karkhana. Baroh saw ngut ki briew kiba don ha kane ka kali ki la lait na ka jingmynsaw bad ki pulit ki la dep ban register ïa ka mokotduma bad ki la sdang ïa ka jingtohkit ban kem ïa ki briew kiba don kti ha kane ka kam.